Kejabian kabanet om tampan kilan ni ala kamet kejongi lani bani di halo jong kani ngan khot ya ki karung nur sports secretary jong ke HYC Batuju dong kursulah habis bat cilakai bakal dah saya simhat Snong makham tam eru bangin yo ban thao ye kini ki madur jong ki ri kraw jong jai beriu jong ni Ki kentin penrahaman sim. Ki HYC ka seng tremon sobha ke badang dap tang khat asnam ke nya lanti hadu mentang. Hari ki kam ki long ki bakrau ban adai ka ri ba jai ban riu. Ba di kalawai ki khon ka bri nyung trap. Ngaket bok ket wiang ba ka HYC kan nang yai treasure ham. Pra percentage Makotru ya i samla obadia walang na JNB nong Stone Megalaya na CBSE ai bukan suplai belum nongku nongkar walaupun besok yang dipakai nih hak kena kita ba jong kajing syak keno bat kajing syak keno kento dari kidai ru ki khatar tli ki snam ki bangilaya khon kum kaseng bat kum ki khot jong kaseng kidai ru ki khatar tli ki snam ki bangila IT yala di nakamenta ki mat ba ki jura jong kajat ndri nyutra ka jongi bat kidai ru ki khatar snam ki bangila yeng ban yada yala ka jong kari bat kajat bendrio khatar snam arajar khatsau hadu arjar arpun rio abang isdang hausnam arjar khatsau nyemtep shanu kani galenti kan yalam ini nyemdon pisa nyemdon bor nyemdon ya kihe kihan kiban pensuk ya galenti ya kajongi tat hadu uni maumer ubah khatar nengi don tangkowe bakata kadai kajingat baki samla kini bandan gasur kajingat bakajat penrio kamdei pencus ngapjar kajingat baladadon kajing bomhok
Dei bandon mano ban yang bat ban keren ya ka jing sisa kata ka di ka jinget bat ka nongrem ka ba ke choisi ka yang bat ka layat hakini ki khat arsnam ki ba menta